Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Hakbai day bat ka jingdawa jongi kinohikai SSA ban enhance le ban kin penkiu ya katulop jongki kadaharajar sanspa sa huwengut kinohikai SSA hapo ka Jela Meghalaya ngisukwa ban penken mau hang ne ba ya katulop jongi kinohikai SSA ka Sorkar Meghalaya kala penkiu nado usnem arajar khandriu but nado katega por hado menta katulop jongi ka sabi kumjo kumba kalong menta jaha kabai dei bat kane nakaliang jongi Meghalaya SSA School Association Central Body nado usnem arajar arpho ngila deplebo ya kaching tho saka Sorkar Jela lengba Minister Badon Brom isarla kemenrumbui hakba ngila kerpat lengba jongi ya ka Sorkar Jela ba kin penkiu lani enhance biang ya katulop jongi kinohikai SSA hagitu ki snem ki bala dep ngila yo lar rubani kendo ya ki officer Sorkar ya Minister in charge isarla kemenrumbui ya Chief Minister Badon Brom kejala isar Konrad ki sangma bat ngila yo iru ba haman la ke session la ka de ka budget session ka autumn session ni ka winter session kala don ka jing ya kren kala don ka jing ing ya pen i hak bay de bat kane ka mat jing dawa jing kinohikai SSA ban enhance ya ka tulop jong ki khat hajar sanspa sa huwengut kinohikai SSA hapo ka Jela Meghalaya nang tangila yo iru ya ka jingkren jong i Minister Badon Brom jong ka trat puli puthi isar lak menrembui hakba ila onleng ba kilat patai khwor bat kumjuru hapo assembly kaba ila ong ba kanika jingdawa jong kinohikai SSA kalong kaba shongnya shong nongrim but hakbai de bat kane ka Sorkar kadang bishar kadang examine kai kaba bahatam kaba la ban le hakbai de bat kane ka jingdawa jongi kinohikai SSA ban enhance ya katulop jongi Tukung ka jingpen kan mau ya ka Sorkar Jela ngila bo biang ya ka reminder hakabai de bat kanika mat haka arho santrik jong prai April arajar arho haisar la kemen rembui ban ngila bo ka jingkerpat ya i ba in ngobha ban tuklar lem ya kanika bentak nang ban penkloy ya kanika jing bishar ya kanika jing examine jong ka Sorkar Jela ya kanika mat jingdawa jongi ngila yo laro ban ya kendo ya Chief Minister Badon Brom isar Konrad ki sangma haka arhunya utrik jong ubnai me arajar arhuar haka ni ka jingi kendo jongi bat i ngila yolat ban pensngeu ha i ya kan ka mat jingdawa jongi bat ila ya tho hangi ba ilong aware ya kan ka benta bat ila ongro ba kan ka kam kadang dongen hapo department kidang ya work out kidang ya examine kidang ya bishar but nakalian jongi idang up ya ka report kai ka ban mi nakanika jing bishar kai ka ban mi nakanika jing examine jongki hakbai de bat kane ka mat jingdawa jongi kinohikai SSA ban enhance ya katulop jongi panakaliang Chief Minister ila boro ka jing kepat ini kinohikai SSA bangin long ki bayasha bangin long ki bayatre lang bat ka Sorkar hakbai de bat kane ka benta tika ai ka ban nakaliang jongi kinohikai SSA nginon ban ong hakbai de bat kane Katong ngilayasha nado usnem arajar arpau ter hado kanika klimat ngilayasha ngilaya trailang bat ka Sorkar hakabay de bat kanika mat jingdawa jongi ban kentiu ya katulop jongi kinohikai SSA hapo Jela Meghalaya tingi ngi ong ba haka GEC kabangila de ban shong haka arpau santrik jong ubnai Jun arajar arpau ngila ong bangin aipor ya ka Sorkar Meghalaya hapo shiteng jong uni ubnai Julai kata kamud hado khat santrik jong ubnai Julai arajar arpoar bahkan ya karai hakabai dei bat kanika mat jingdawa jongi ban kentiu ya katulop jongi kinohikai SSA balai ngi ya kanika por hado khat santrik jong ubnai Julai arajar arpoar namar ngi kinohikai ngim kwa ban pentut lani ban penwit lani ban bo hakaching ya kalawe jong kinong jongki khna school ki jongi namar menta ki khana school ki jongi kidang don ya ka half yearly exam te maria tep ka half yearly exam kata hadin ka khat santrik jong ubnai Julai arajar arpawar lada ka Sorkar Meghalaya kamla ban shim ya ka rai hakabai de bat ka matching dawa jongi ban enhance ya ka tulop jongi kinohikai SSA ngim ban se ban
sedang lani ban penpana biang ya ki program jing ki jongi ban penbor ya ka sorkar bahkan sim ya ka rai hakabai dei pat kimat.